Hiro try para banget mentaka step kadega life how tarik jong December. Bat kat bang adam ki men step Blei lapan kendit yang lai arpui minit ngalapet yang mobile kadai lai arpui minit. Bang sedang banduai bat ba Blei lapan pa nga ba kala dai kapor ngi ban le ya kamon jong Blei bat ngala duai tang lapan red LD ong try jisu kodor yarap yang hauni usnam arajar arpusan ru wan tra jisu kodor bangan lak ban le ya kamon jong wi bat ban hikai ya kibri ya kamon jong wi no dekat mengarang duai ong tra jisu bat ada ngarang duai tibat nga duai ho Blei ru namar shwa bangan puli ketin jong Blei ada duai nga shim kat ba ya ka Bible duai ong try ai ka ketin jong mi ka badai biang manta bat ka ai ka bangan keren yo pat lang jong mi bat ki briu jong ka ni ka jela mai khalia kat kum ka ketin jong mi ka ai ka bamadan ban keren bat ngandala pat ya ka mobile ka long saw arpusan bandang update ya ka Bible Blei ai biang mi no Ezekiel lai pulai bat mata kapor kala dai san sipawa ti Blei la ai nga ka kitab Ezekiel sa lai pulai waru ang maham ya kibriu bat kalawan bang ade ban maham ya kibriu kat kum ka kitab Ezekiel tigi dia pet amni ba Blei pa ban maham pa lai puai tarik kan dai nadu hi lai puai tarik nadu men step nadu kila ai prepare ki beri ban up eu news nam thamai hari ki prepare ha kabam dei rukam ha kabam dei kat bakum kaman jong Blei ki prepare ban up ya snam thamai eu snam thamai ha ka jingele pop ki prepare eu snam thamai ban pen sngau bhai Blei ban rung shau tau snam thamai ban yo ki jingkar khu hari ki prepare dah kaman la di kile ek kabam dei but utrai ul anga la ai na kan ketin kalong very specific no fi bun sin ju puli kan in rei la ai bet ni ba la pha ban maham nga adai ban pendap ek ka ba Blei na marwang nga tu ai kaman jong Blei ong ka try kaman ban le bun ki ba ka gm jong aru ngap le kaman jong Blei rei menta upha ban maham nang ni ketin jong Blei kan dai kham tam yi ki khana samla pada sngap bhai kan dah sngap kan ka warning kan sajabat kat kum Blei la maham na khtin jong Blei la pim ko ngu ngam lak ban lei ai ngam lak plat yal di nda ka bakran ya khtin jong Blei ada terang sisa baki beri kin sngap ya kan ka kubur sngap balai puai tarik mun sin manus nam balai puai tarik kadai ka baki pen sngau si bayu Blei ki rong sus nam thamai de ki kam ki bajak lia de ki kam ki ba jingya di ya bam de ki kam auria bat ka ba Blei sngau tanat sisa bat an puli dah kan bat utrai ulam kin sadan ki ba yo sngau kan ketin ki ba ko ngu Blei sa pelat ya fi namar pia pelan ban upsnam thamai daka jingya shat daki jing roi perthai daka jingya di ya bam daka jingya let kai samlang of ha bat ki kmi ki pakim la ban sanshar ai bat kan ka jingya im auria ka bashir kai ba ka lai pui tarik ka jingya di ya bam ka jingya sho ya dat ye ibarat ka ba pen so ba Blei na fi ka pen so si yo Blei wo pet bat Blei la ai na khtin jong Blei ya khani tong ini puli lada pimpat dai banget yo Blei ru lada piyo kum no kompet gani video la si fila plan man let sasa hari kan ni ka video kai kendu kendet ya fi bat pi kendet pi kala ka bomot ru na kan ni video man kala ka bomot ban i no ki bat pila asyapan bor ki parlak ban yalet ya tamasha ban yalet bat enjoy no fi sngap yang dengan khtin jong Blei khabala pensle dau mensim jong Blei kidan ru i bakam yel di bi Kristen ki barang syuan celebrate ya Christmas kidang tuai mena dah kasan di kidang yelet jingsen re ki ba
temu man le pan sangek no kini ki ai ngan ong fingan puli na khtin jong Blei fin sengap bat ka khtin utrai kalawan hanga kada ong ko khunu briu to kran haka khun ki briu jong me batu ong haki habanga walam ya ka watlam haka no kanu kari lada ki briu jong kata kari kin jit ya uwei u briu na pedang jong ki bakin thong u unong syarai jong ki lada habau yo i ya ka watlam bakawan hakari uput ya ka turai bat umaham ya ki briu tejar ubayok sngau ya ka jingsawa ka turai bat ubam sut nyau lada ka watlam kawan bat ka rongno ya u ka snam jong u kanlong haka khli jong u hi ulayok sngau ya ka jingsawa ka turai handai sngap ya ka jingmaham ya ka maham ka snam jong u kanlong halor jong u hi handai lada ulas ngap ya ka maham ngap ha apa bentabun ki beri kia yap kia accident kia let party kia di drugs kia di kenja kia im aurea oh kabat syirkai palat ka jing jakliam ta pat kim sngap wong ulayok sngau ya ka jing sawa ka turai ndai sngap ya ka maham ka snam jung kan long halor jong uhi ndai lada ulas sngap ya ka maham la pelat ya la ka mensim ndai lada uta unong syarai uyo i ya ka watlam bakawan bat umput satya ya ka turai bat kumta ya ki briu syam la maham telada kata ka watlam kawan bat ka rongno ya unu na pedang jongki la rongno ya u ha ka jingle bam hak jong u handa ya ka snam jong u ngan pan na ka khti unong syarai sapa bo lada ngam maham ya kani ka bo Blei la ong lada ka ja ki briu baki yap ha kani ka pap ha jing yale aure ha jing klim ha jing ya di buat ha jing ya party ngana wi ikna samla bat dan kirang ba ki airu lada ngam maham ya kani ka bo Blei la kren ne lada ja ya fi manga ngan hapan kit khli ahmat jong Blei handai mata Blei la maham ngala dap kren kan long balat lut na kani mo ki khti jong akin long bakhut namar bangala maham kat ko bo Blei ong namar duai ka man jong Blei bat ka man jong Blei ha kani ka lai pu itar pi o Jesus Christ ong no ong duai ong ko pa jong yu bahabnan long bakhut kerteng jong me wan ka hima jong me long ka man jong me ha khandau kum ba ka long habnan hamleng Blei long bakhut ko man em ka jing em ka bakhut ka baya dei dor baru pha ban maham ya kani ka khubor no pi ong hangni ong rei uta la dau tong nok shrayu i ka watlam bakawan bat umput satya ka turai bat kum tai ki briu an shem la maham tela da ka watlam kawan bat ka rongno ya unu nak pedang joki la rongno yu ha ka jingle bam hak sungu handai ya ka snam jungu ngan pan nak khti nong shrai o kat bana kren ya ka khti jong Blei ga i ka ding kan ong fi ngam tep ka i ka banja ta bang ai i ka ding kat bang nang puli ni ngai i menta ha ka bakan jam sim ya ka ding ngam tep ka ding ka jong Blei kan ong fi ka ding jong ka jing bitar no ka kam dei ka ding jong sim de ka jing bitar gitu ba le pop kan ong fi kawan ka ding meta ka maham fi ni ngai i ka ding dei bang syukran ka kan bang nang kran ni ngai i ka ding kan ong fi baka kalang kan ong fi de kala ka bamut kan ong fi itu ba temu plan banat le pop banat le you sange no kan ong fi ba piu kan ku bor kendet le no sutra sya jing duai haja ka ba fin le sya ki party le sya ki jing yasan syang hayeng ru duai le sya bri ki ba ya duai lang man mit ki bam trek ban le pop nyo kum tamami ku khun ubri ngala thong nong syarai mi pat ka kran bat tan bat ni kat ngadang puli mana ong ka ka kubor kan kum tamami ku khun ubri ngala thong nong syarai mi halor ka yin Israel namar ka tatus ngau ya ka tien na ka sintur jonga pat tu maham yakina nga apa duang tu maham yakina nga habang ong bau baman ami ubaman men yap shisha hanai mem syamlah kran bat mahami ubaman nakalenti jong u uni ubaman un yapno haka jingle bam hak chung u hanai ka snam jong u ngan pan kai na ka ti jong me nga asngau shirkai
ladang am trek ban keren ya kani namar ladang Blei jai pi ko ki pat ba ladang am keren ya kani Blei ula pha ban keren ya kani ka masjid Blei undawa ya ka snam ladang pi jai ka basni fi ladang ka jingyap kendet ka pat fi ngan syak ban dawa rei metang ala dap keren ya kani mestap an pelat no wong un yap no ka jingle bam hak sun rei ya ka snam ju kan pan kan ya ka kiti jong mi hari ladang me maham ya ubaman syapang kanti jong un pai no nakapa don nak pedang jok fi ki ban sa pai no ki bayo sngow ya kani ki ban sa syap ting no Blei kan pai ka jaka ba pinlet sikitu ki tamasha ki ai tu andre pi sngow no ya kiti jong Blei lang ba kani ki YouTube pin pai no andre ladang me maham ya ubaman syapang kanti jong un pai no naka andre pai setia nakal ti jong un yap kan ya ka jingle bam hak jong un rei me mala pelat ya ka men sim jong mi hari ki dan ngan oi pi ki bam tre kin persyak ya ni ka jing keren ngan oi pi hari ki sat la ki let la ta ka jia pi ngam dan su ka jing kat kli ya ka bau Blei wala pha ban maham nang ni timami ko khun ubriu to ang ha ka jing Israel komni fikran dak ba ong ki rendang jongi baro bat ki pop jongi ki long halor jongi bat ni ring swai namar jongi kum no tingin em to ong hakikat bang em ong utrai Blei ngam dan ka jing sngow bha ha ka jing yap jong ubaman hari ba tau baman un pai no nakal ti jong u bat un em tu pai pi nakilen tis new jong to pai no pet Blei umman bakawi ka men sim kan jak no reba baro kan wan sha jing em bam jukut mun pai ni ki pop tu ong kat banga em ong try to Blei ngam dan ka jing so ba ka jing yak ubaman rei bau tau baman un pai no nakal ti jong u ban bau em to pai pi nakal ti sniu jong pi namar balai ba pin shu yap pi ka jing Israel kat banga nang Quran ya kan khtin jong Blei kat manang puli kawan ha kamen sim badai ban ong ba amdei ta ka jing em auria handre ka dan ka jing em thmu ban ya kelim ru dan nang pang jong pi ki bala ya pelan ban le kelim ngan ong fi ha ka jan mit lai puai Tarik pi ja ni ki ying sam jong fi ong fi le parti fi la ya pelan lupa fi la ya pun fi la ya text fi la ya pelan lupa ban ya kelim utanga mat ka tengah jong para marjan utanga para marjan pile sop ikini ki bar khat nya keren bat ni da jing sisa pat pia plan ikini ban le pop ikini ka pop kulim pidaya plan hari pimut ban ya buri ban ya le rei jar khat ba pi sngow ikini ka video ka kata fi bat pin kala ka bamut no ai ba pinom miap la da ka jing yap shanu pin let ngan pi shanu pin let ka jing bishar ka dan Blei bishar kat kom ki kam jong pi ke ba pile to pai no khat karpat yu Jesus kala ka ba mut no pai no nikini Blei dang kloi ban ma pi to pai pi ne klin tis niu jong pi namar balai ba pin chu yap pi ki yeng Israel mamiru ko khun ubriu to ang ki khun ki briu jong mi ka hak ba hak kan am pelat u ha ka sngi ka jing rengkang jong ba cha bang ka jing ba man jong baman bat un am kelan namar jengka hakasngi ba upai no naka jing baman ju lam liu tau bahak un am la ban em hakata kasngi ka ba ule pop habanga ong ba ha u bahak ba un em shisha la du shani aka hak jung ba ule ka jingle bam hak an am kan mau ka we ru naki ki jingle jang hak jung hari hakata ka jingle bam hak ka ba ule un yap fai hang ni ka Quran kindan ki briu jong Blei ki ba men shaw Blei apan MP repilat biang syaka barim ngono pi trai ka to ka thit jing thang ka to thit jing sngoksi ya ka tanga nei utunga ba pimdan ka jing sok hieng bat ha jaka ba pin pendam ret yo Blei pi bu thit jing thang pi bu ka jing mong ba pi thmu ban let sini ki party pi thmu ban let enjoy di ban pen ja ya to ka jing sngoksi jong pi ban pen hun ya ta jing sosi upi da ba plan ban let ba ki lok ki jor ban ya bam ya di ban ya claim ban ya aurea ban ya party ban ya le ki pila dei ubri jong Blei hari wat bu ti jing thang an oi pila sedang ban syakri Blei pi bu ti jing thang ni ka penlong fi ba pin pa syak pok mau kendit ban ri ngala long way na kita ki mam chuan ri Blei ulah pelat yang ada ni ti jing thang bat ngan oi tu pi bat ulah pelat ngan ni ka pop ki babun hakan ka por snap yang ka tin jong Blei weng no na thi jing thang namar ba pila sedang man syakri Blei re kiwan ki jing api kiwan ki du jing kerman kan ong na ka yeng na kasam na utunga na ki
nak kayin ka kiau kurem nau thau kurem pat pi bitar nau ki pi bitar yu Blei pat pi sedang manduk jika man rekendet man riu ka mentoi pelik cakap ai kimat pen sitam pi ai mat karan ban ai pen sangap kata pi Blei la pen em pi uji sukres udan bat pi ka jing it ka ba kham khrau kawan nau uji sukres compare ka tin jong Blei ka om bau Blei unwan ra ya ka wat lam kandan mo thau kurem yele ya ka singkan kurem tengah kin dan kini repi pen bet la ka jong jing em wat let pop Blei pen yap na unta ka pop Blei pen yap na unta ka jing ban ben jong ki wei Blei pen yap Blei pen bitar yu Blei kiri ki men sim baman ki barung hau tu tengah jong pi tengah jong pi kiri ki men sim baman ki barung ha ki tu ki thau kurem kiau kurem kiri ki men sim baman ki barung ha ki kimi ki pa kim nom sngau thu ki ai ke pila ele ka ba kanja man sim ki kim dan ai utrai ubaman ki pi wat pen sengap ki wat pen sengap ki men sim baman ki bakran ki relat show Blei yam au turaj sungapat dok ni entah turaj sumal pen im yang nganum trek banjat na menta ki pop jong wei nganum trek banjat na menta ki jinglek ben jong ki wei nganum trek ban let chak pop na menta ki jing pen sosi jong ki wei pimla ban pen hun da ka pop man fi ka pop kan wara ka jingyap ka bainong jong ka pop ka long ka jingyap hari ka jing ai ka belang bau Jesus Christ ka wara ya ka jing em bam jukot tu pai no si pai no kerpat fi ki tu ki bala em ka jing em ka bahak mensha ki bala ya dai dan ka jing ya dai bu Jesus Christ ngan fi pai no deng ba wat let ka ka ni ka kubur ka badai biang ni fi ka dai ka bau Blei upak bangan keran ka por ka biang kita ki jing le hak jong fi ki nong pendri pen em fi ha jing hak jong Jesus ka dai ka ba menta ka jing hak jong Blei ka dai lang bau Jesus Christ ka ba menta keran ka menor wat ka ti jong Blei ka ong la da dan pat ta fi ki bala le pop kat no ban o menta kibala ngam jersey hakano ka pop ngono ipita hari kadan kalat mapin pai lang bau Jesus Christ ban hang ni uang habang ong ba ubahak un im shishala da usyanya hak jong uba ule ki jingle bam hak an am kan mau ya ka wei na ki jingle hak jong hari hakatahi ka jingle bamman jingle bam hak ka ba ulale uba ule ka ba ule unyam khat sao pat habang ala ong ha ubaman men yap shishala da upai na ka pop jung wa ule ka badai ka bahak la da ubaman un ai no pat ya ka benda un ai pat ya uba ya ba ula shim da ka batu un ya ka an ka jing em klam ka jing le bam hak un im shisha un am yap no dan ki ba ka jing ya tu ya thiam ngam kren tang sapang kam auria ai dai dan no fi gi ba ya plan tu mata dam men ga sing yo snow ba ka dan ka jing ya tu ya thiam no itu ba plan bantu orang belet tu lada pi syak bom snong kan ke por ki briu ki yok ban bom snong ni pi lada pi yap si ai pinlet i no ni ki kam tu kam thiam ta ka jing ya jor ha ka jing ya tu orang fi wa long su nong tu let su Blei kala ka bomot tre smart di kam no be pi dan ki ti mun ai wat let man tu wat ka im sok wat ka im hi fi wat ka im ha to ka im party jing di drugs ba pi tu monong kon ria no kinda nang ni ru ki baya khai drop ki bai i pi penjat ya ka jat menriu nang la pi yap Blei dawa no pi ya ka i ka pi penjat ya ka jat menriu no pi ka jing ya bam sap ke jing ei par khat kala ka bomot no kala ka bomot no pai no Blei bat kum ju ru akran ni ki riu niam ki ba khang persya ba ya ki briu jong Blei ban kran ya ka jing sya ki ba persya ba ya ki ni ki ministry ki barit baria ki ba Blei usai hi ban kran ban pen kalai ka jat ban riu ki ba ki briu Blei usai hi ki nong ya lap enta na ki pat lang on fi ki ba Blei hi kwa ban pen kalai ki ni ka jelan rei pi kum ki riu niam on pi khang persya pi bitar ki ni ki jing le jong Blei ba pi khang persya pi kran persya pi hun pi dan ka men sim ka ba sniu ka men sim ka ba ya le persya ka ba Blei kran ka kala ka bomot namar lada Blei strike pi kan ka move jong Blei kam dai ka jingle jonga kam dai ka jingle jongi ki briu kam dai bangi kwa ban thau buram hal di ka dai bangi kwa ba kan i ya ka revival sai sin ban kran ya ka jing shisha ba ka hak kan wan lada pi khang persya ala maham nang ni da pi le persya pi khang persya pi le pi plan ban pen ya ka man jong Blei lada Blei ku ta pi strike lada pi yap shanu pinglat maham nang ni firu da ka tin jong Blei kala ka bomot no pai wat pan ai tu men sim wat aja ka tu men sim religious spirit un men sim niam wala bat la te khum pi kwa man pen sitam mi ki pri jong Blei haba ki pri ki wat man kala ka bomot ngan oi fi
pai no pi kang persyak ka man jong Blei pilak ban yelek persyak ya ka keti jong Blei haba Blei utrai manu balak ban kang persyak anong pi kelano kamumut kitu ki runyam kaman toy kitu ki jinglet jingisan jong pi ki jinglet nyam jong pi ki man toy kam pen so bhai Blei haba pi kang ya ka hak jong Blei haba pi kang ki bri wan cha jing kala ka bamut haba pi kang ki bri haba ki kala ka bamut gilet cha jing pen baptis giok pediang ni man sim khut pi kang pi le lai pojat ban yelek ban kang persyak ka man jong Blei am kala ka bamut la da Blei u strike pi arong pi nom lak tang ban kiru na Quran ni da ka jing slori ka bo Blei pak ban Quran kal adai ka por pengin pan su Blei am dai su tang ban su long niam ban su lek jing sang klam dan ka jing kala ka bamut syam dan yo sok jong man sim pi isi u para marjan pi lek ban penlep pi bitar nang fi wat tidan ki bahiang basam jong bitar nang fi ki bitar ki Quran ki ai ngam pi persyak ki Quran ban yele ki dan ka man sim ni am ka pen ki pok ki ngam pi kala ka bamut la da Blei u strike da fi nga Quran da ka bor jong man sim khut ni la da pidang kala ka bamut Blei udang ma fi pai no kani ka dan ka ktien jong Blei puli kani lain ba u Jesus Christ pilak dan em ka jing ya dai ba u Jesus Christ ngam kali fi ki niam gi kam pilak dan em ka jing ya dai ba u Jesus Christ pilak kala mamut ni ka pop ne pidan ka jing isi u para brio pidan ka jing isi ni nong yalap ki bo Blei usai menta pidan ka jing isi pidan ka jing iet nong fi pim kran ya ka ba shisha pi kran tang bet pan sa bhai brio am kala ka bamut ngan sa pen ina khtin jong Blei ka andala ja pin setep bo nong ya thu lupa udan andala ja ka ka bang akran pin setep bo udan nong ya thu lupa bo Blei la pha pa tang ya ki bun ki nong ya thu lupa mata ki bo Blei usai am su na ka niam kur kom usai ni ki madan madia usai ni ki pat ba ki bla kran ni ka jing shisha wala da pim kala ka bamut nong pi la da ka ja ka ni ka ba e pin ya kendu ka ja ka ba e pat habanga ong hau baman men yap shisha la da upai na ka pop chu ban un le ka badai ka bahak la da baman un ai no pat ya ka benda ban un ai pat ya ka basula shim da ka batu un yat ka an ka jing em klam chu jing mahok un em shisha nom yap no anam dan shu na ki pop chu ya ka bawla le pat la da pi pai na ka pop ong am dan shu ya ki pop ki bala le ki ban bat jing kan mau persya ula le ya ka badai ka bahak em shisha Henry ki khun ki briu jong me ki ong kalenti utrai kam ya dai Henry ki penban kalenti jong ki kam ya dai habau bahak upai no nak hak sama lawat ong bang la yo jing pen em men shwa wat ong la mat utrai ngala mat ki jing ba ngala le ki kamba ngala be ki sut ngala le Henry wat ong ngala pen khia ki bapang ngala wan lam sibun ki men sim chu utrai Henry ka ong kumni ki jong Blei haba bahak upai no nak hak chung wa ule ka bam hak unyap kan ya katahi balada ubaman upai no nak trajing baman jong bat ule ka ya ka badai ber ka bahak un em kan ya kata ban piong kan ti utrai kam ya dai a pi ka ying Israel ngan bishar pi wei pa wei kat bakum ki lenti jong wangan bishar ki kat kum ki lenti jong sngap hai kan ni tan ki bri ki ba Blei ula pen em hari kilit pai bang syak pri ngan fi ki sultanat ki sedang nak jing akaran kam kai kim san shari uthlit le jong kim shong ki kijak jing duai kim puli ki tin jong Blei ki wa man pen sngo bha bri ki ya rong pang patai mata baman la yo fi pai no ong ha ba ka akhir ka jing bishar yu tu bala tip le ka kham jor shu ban yu tu bam pat tip no fi ka jing bishar yu Judas hadin bula mat yu Jesus Christ la tip la le ki la dan la long senran apostol kalau ka bakham syirkai ngan oi pi kalau ka bakham syirkai ki bala tip bapin pai no nak pop bapin pai biang sak pri ban yo tu bam pat tip ka jiati ha ka snam ka bakhat ar ka jinglom ra jungi ha ubna ba shipau ha ka si ka ba san jo tau bnai balawan uwei hanga na kita ki bala yo lat na em na Jerusalem udaong la pom no ekanong ba tika ti utrai kala long hanga men mit shwa ba wan uta bala yo lat bola pli ya ka sintor janga hadu ba uta la wan hanga haka ba men step te la pli ya ka sintor janga bat ngam syem long shu ubam nang tren bat ka tin utrai kala wan hanga kada ong ko kun ubri kita ki basyong haki jaka kenja hakari Israel kila kran da ka ba ong Abraham ulaong
ulalong uway boloyok ya kari hendrai mangi nyalong sibun laai kari hangi banlong kajing yok pateng namar kata tu ong hakini kumni uang utrai Blei pi bam lam bat kasnam bat pi kemit laki kemat haki Blei tau jong pi bat pi pen mi snam de dak ba pi pin yok ya kari baik kadang kajing ya penyap kadang ka violence no kidan ki baya shock ya dat ki baya plan group punya shock ya dat ki baya penyap ki baya mani Blei tau ong no di ni piyan halaka wat lam jong pi le ya ba ijli ba pi pen bit tengit wei pa wei ya ka tengah para marjan pet ukuran dia pi pen pet ya ka tengah para jong ti ya ti dama pi penyo ya kari pat kadan jika jing ya pelan manta sibet na lai poi tarik ba pen ya pen bit tengit ya ka para mar tengah ya ka tengah para marjan pidaya pelan pidaya sela wan em ya ka klim pi enjoy ya kita pop jong fi kan mau ka jing bisa jong Blei kan acan kan dawan kan ora pim kalah ka pemut pinyap kumni men ong pila dai ki briu ki jong Blei pilek sop ya kan fi bakran ki pulpit hari filek sop ya kini ki kam penjakliang ong fi pe Blei ulai i ong fi kalah ka pemut no kumni men ong haki kumni uang utrai Blei kan bang em da shisha kita kiba haki jaka kenjak kin kelan da kawat lam bat yauta ubah hamadan ngan ai haki merat klau ban bam du bat kita kiba haki kot waskem bat ki krem kin yak da ka klam bat ngan penlong ya kari ka jing kenjak bat ka jing lengo ti ka jing sarong ka bor joka kan du no bat ki lum bat ki Israel kin long kenjak bat om dan bayat yang ta onom ta kin yok tip bangang long utrai kin tip bau long utrai bau Quran yang ni ketin kini tep mengangalong try habang penlong ya kari ka jing kenja ber ka jing lengo namar ki jing ijli paro ya ki balale Blei la ijli no fi ka pop ka belin ka sme Blei ko ban khut ya kani sarau pha ki no thu pa pha i shakri Blei syapang jong mi ru ko khun ubriu ki khun ki bri jong mi kin ya kran syapang jong mi hajan ki kenro bat ki jing khang yin bat ki kran para lok uwei pa wei lau para ki ong ali ngakar pat epi terus ngauru ka tin ayu ka bami no na utrai tiki awan hami kumbawan ki pat ba bat ki syong ahmat jomi kumbaya syong ki pat ba jonga bat ki syashkoru ya kaktin jomi hendrai kimle satyaki wat long pitang kinong yo sngow ya kene kaktin menta wat long pitang kinong yo sngow hendrai kum kinong le ba fi syukur no LD bat pi sngap ya kene jingkran jonga ki YouTube e pim trek ban kala ka bamot pi enjoy ka pop pi le no gong no tiki awan hami kumbawan ki pat ba dan ki bawan sigi jaka duai ru ngadong pi kim trek pat ban kala ka bomot kisuan tang ban yok khia ya ka jingpang kisuan tang ban pensngok tenat ya ki skor jam ki kamdan ka jing kala ka bomot basya tiki awan hami langba kumbawan ki pat ba bat ki syong ahmat jami kumba syong ki pat ba jonga bagi syak skor ki kitin jami hendrai kim le satya ki namar da ki sintur jong ki pen i sibun ka jing i hendrai ka DOHNUD jong ki ka ya be ya ka jing mentoy jong ki piwan tang ban yok jing mentoy ya ka mat ka jing khia ya ka do hendrai dakran ya pi ka jing kala ka momot pim tre piwan tang ban yo jing man toy ba pin yo ki kam ki jam bo bleng pelat hendrai dakran ya ka jing kala ka momot pim tre anong pi pim tre pi kwa tang jing man toy ka ong disngap tang ta jing man toy tikiawan hami kumbawan ki pat ba bagi syong ahmat jongmi kumba syong ki pat ba jonga bagi syashkoru ya kaktin jongmi hendrai kimle satyaki namar laki sintur jongki ki pen isi bun ka jing i hendrai ka DOHNUD jongki kaya be ya ka jing mentoy jongki te hakmi melong haki kum ka jing roi bathiang e jong u badan ka rendang basngau ba barbanang ba ban tem jing tem namar ki skor ya ki ktin jongmi namar ki syashkor ya ki ktin jongmi hendrai kimle ya ki pisah skor dan diktin pi osngau ya ktin jong Blei kum au jokap dari pim trek ban le ka man jong Blei pim trek ban kala ka bomot pim trek ban phani pop ti habakani kawan ja kami kawan kin tip kan bau nong ya thul pau la dan padang jongki pin satip ya kani ngakren syai andala ja ya ka bang akren nang ni pin sai i ya ka ding ka jong Blei la da pim kala ka bomot bat pim kala ka bomot pin sai i ka bau Blei ule padai ta pin sakan ma gini ki jingkren jong unong si thul pa bo unong si thul pa la dan padang jong fi jangan penkot no ini du video dengan penkot dah jing duai ngan fi tingi dan ru ya ka prayer santa ki bang ju duai ban pen plai ki pop jong ki bri ka prayer santa ban duai na mata ki bapang ki tu ba syak tek syak ko ma ki jing di pen duai ka jing kia
ki ba kwak ban lak nok ni kam aurea kam sniu kam kelim ki ba kwak ban wan plapop ngi penle ha kai prayer center ha pok ka ni ka jiao lan sunalin ngong sibun ki bri la yo jing la dut tang la pli arbanai tam no fi da fi kwak wan shi ki center ngin penduai fi ka pli ha ka sni satjan duduk sipau boji ki don ki nong duai ba ka sni utrai no fi wat ni da pi kwak kan ai gi phone number ni ba pin whatsapp no bat ngan penduai nak metan pedkot tagi jing duai ban yero turai ji subu iet ngas ngongo e turai ji subu kodor banga maai ka jing ai turai haba me pak ban kuran ni kum unang sentiap turai kum nong syarai kan turai ji subu ngala yo ban pelat kan ka kubur ban tam step turai ji subu kodor kelas ting kamen sim turai ka e ka mamla pak ban le ngala kuran ka jing shisha kan turai ji suka syong sau pat lang jong me bo usngap nom snap ko ngo ne me khtin jong me banga da duai turai ji subu yo sngaw ya kan ka khtin turai da kala ka mamut shisha kan turai am tang ni ki khtin unlong tang nong yo sngaw nong le ya khtin jong me un kala ka mamut turai ji su na ki pop ji na ki jing it nyam ji ki turai ji su na ka sniu ka sme ba khat kan turai ji subu kodor ada dua ini kan turaji su bau mensi makut ndak ketak sisa kan turaji su ada dua kan video kin pensapriang kan long viral ban long ka Jingmaham kan nom ka turai bapot kan turaji su kodor begin pai no lagi pop jukin malah hajan ban wan malah hajan ka jing bishar me kala jan turai bat ka jingwan ban shau no igi rekhut kala jan kan turaji su kodor turai ku Blei sibun turai ngas ngongu eme nam taka kubor ka babel ai kan turaji su kodor na dua itu ki bapen sapriang turai ka kubor jong me turai ada dua bau ni life way tarik kan turaji su kan long masibun kin lek no su turai ki jing dua kan lek su si party turaji su ki ban pen job iki ban pen yap iki ni party partai kan turaji su kodor ki ya bam ya di turai ki lek sobha turai ada dua hami kan turai ban dan ka jing pen ki sya ka jelam me kala ba ro ka we kan turaji su haga kertang jong Jesus Kristus wana Nazaret kan turaji su bu ai ti jong me turai long ka buram ka jing ro su turaji su Kristus long ka buram jing ro syam ko pa iki ni ki kentin ki ma Quran turai amen but amen te kulai subun da like da share soba kitu ki ba yet si syai turai wa la phim la ban ya lap soba da share kini ki video soba da like si kini ki da like kini ka video namar Blei ka pen sapriang ma fi kapan long ba pialap lang piarap lang ban yalap ya gospel kulai subun ngi se kenduk pat but na I advance happy new year fi kitu sisa ki ba yet you try kitu ki ba yet you try pin I advance happy new year kum non fi re ki ba yet sisa you try advance premier kiba iet citrai kin I yo arajat arpusan uble usnyam jong jingkerku hari itu kiba iet ngan ong fi ka jingma ka ap ka jing bishar uble ka ap uble shibun iya ro utrai na mentaka buram utrai sai simpat amen bat amen